Kine ki dei kita ki sohmrit khlaw kiba ngi ju die bad ju rep bha sha kine ki thaiñ. Bad ïa une ngi ju shna dawai bha bad phi lah ban ithuh ha kane ka video ïa ki sohmrit kynthei bad sohmrit shynrang. Sngewbha peit ïa kane ka video haduh ban da kut, tad phin ithuh bha. Hato phi ju ïohi ïa ki sohmrit shynrang ba ki long kumne? Ba peit shaduh shatei shajrong ki long phuh kumtei. Bad u sohmrit shynrang bad u sohmrit kynthei u ïapher. Ba phi lah ban ithuh bha ïa ka jingïapher tang ba hato ngan buh jingkylli ïa phi, hato phi la ju ïohi ïa ki sohmrit bad phi dei nongrep ruh? Ba kito bym ju ïohi ki lah ban tip hangne ba ki sohmrit ba die ki kham, kito ki sohmrit kynthei. Ba kito ki sohmrit kynthei kiba die bad kiba ju ïaid bha bad demand bha ki nongthied. Bad une u dei u sohmrit shynrang, une kumba nga ong ïa phi ba peit hangne phin i ïa u sohmrit shynrang, kine ki phuh jong u, kine kiba wan shna soh ma ki long jrong bha kumne, peit. Kine ki dei ki sohmrit shynrang. Ba ki sohmrit kynthei ngan ïathuh ïa phi ba ki long kham lyngkot. Ngan sa pyni shibit, nga poi kham stai shiliang. Ngan pyni ïa phi ba ki sohmrit kynthei ki kham lyngkot. Kine ki dei sohmrit shynrang. Bad ngan ïathuh ïa phi tok ma ba kine ki sohmrit shynrang kim long jingmyntoi ei ha ngi ki nongrep, namar ba kin ym phad, kin ym long soh kumto, kin ym sngaid, kin ym plung. Ki shu kut tang kumne hi, shu kut tang ka jingjrong kumne hi. Un ym shna soh, un ym lei lei kine, hynrei ki shu hap noh, ki shu tyrkhong noh kine ki sohmrit shynrang. Bad kam long ka jingmyntoi ei. Bad kham bun sien hi ki briew ki ju pynïap noh ïa kine ha ki jaka ba ki thung bha, jaka bri. Tang ba une u mih harud wah bad u kham itynnad ba ngan pyni ïa phi ruh ki paralok kiba ju peit bha ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Ba shu pynithuh ïa phi tang tok hi. Bad ïa ngin sa ïa bteng sa ïa u sohmrit shynrang, o kynthei. Tang khyndiat eh ngi la ïa nangtei na wah, ngi la ïohi noh ïa kine ki sohmrit kynthei. Ba kine ruh ki dang lieh hi kumne, ki dang phuh kumne. Ba ki la don hi une uba la sdang kylla soh ruh. Peit uto, phi i. Bad une mynta u dang kham rit namar ba tang shu dei slap lashai pat bnai ba lai ki shit kheit ïa une. Bad mynta wa dang dei ka aïom tlang, kim pat sngaid, kim pat lung bha kumne, ki dang bun hi kine ba dang lieh, ki dang phuh kumne. Bad ne ki la kylla soh kumto, ba une ruh um pat da sngaid bha. Tang shu dei slap tok te ka mut kine ki la sngaid, ki la plung bha hur. Une i u sohmrit kynthei uba lyngkot kumne. Ba sngaid lyngkot kumne. Kum ki kynthei hi, kum kynthei briew hi hapoh. Mo, ki shynrang briew ki kham jrong, ki kham raikhoh, kynthei ki kham sngaid, ki kham lyngkot.